ban chimera ka khubar bahwa ya kendu ni nakaliang CCIB iwan ban ya kendu ya ki BSF dia ji jong BSF minta kasni kajing wan ya kendu jangi minta kasni kalong halor kajing pha jong ki BSF yangi kum ka CCIB ban wan ya kendu ya ki minta kasni hakan po office jong DIG ban minta kasni nakaliang jongi ka CCIB ngidan mga chairman secretary kinong Trajaka bat nakaliang jong KSU ngidan hangnya nakaliang jong DIG dan ki komandan bat kibru jong kimo kiadan hang tu kajing ya kendu jongi mentakas ni kalong halor kajing kwa jong BSF bakin ong yangi bakin pen ong yangi ban pengkloy ban mengintre kum ki pai ba ban pendak no ka fencing wood ta oi nakaliang jongi kum ka CCIB ngala ekren ki but ni yong ki nakaliang jongi kum ki pai ba bat kum ki Trajaka kum ka CCIB ni klem persya ka fencing ni kwa ya ka fencing bakan long tang ba ka fencing kamde ban ta ban bam ya ki jaka jong ki pai ba kum bangi ju yang hakaju kan ne kanong rim nadu mensyua hadu mentaru ngiang hakan kanong rim yong ki ba hoi nim dan usa kawai syuakane imat karon gajing snothu bakla nakaliang jong BSF ki ong ba hana ba kibriu jongi kilong karon gajing ya syur hapeng jongi bat kimo long gajing snothu bakla bangi dan gajing gajing snow mong lada kidon gi BSF ndre nakaliang jongi ngim don bumukta ke ni snow komen bat ni snow hun komen sim bagi BSF kidon bat ngilong kum ki para ko kum kimen kum ki para cum para namar balai kajing don jong BSF konra ya kajing suk kajing sungai nyangi kum ki ba jong ka rima khalia jong kari India ha ka ba ibriu banabar na Bangladesh kim la banwan te halor kane nakaliang jonga ngala ongi ki ba nim dan kum kata kajing snow ya phi ban ring snow sungai ba phi dan ma phi te ha ka ba de bar ka fencing pan ki kwa yangi ban pendep kloy ka fencing ban yai kat kum ki ain kat kum ki ba la penbe dak sarkar de nak liang jongi pat kumbangi la yeng haginong rim jong CCIB nadu mensyua hadu menta kide kita hi ki ba ni ki kwa jongi kwa ba sarkar ka sarkar makhalaya kade ban smuthu kumju ko bai de ba ka sarkar India kade ban smuthu ba ngim prasya ka fencing ndre ka fencing kade ban long ba kinle hau zero line lane lada kimla ban le juru lain ro kini ban penbai shwayo pu usam nomor kumba ya kren hakan ka kajing kan jongi hang ni po baru DIG kalong specifically ya upilar khatar nyo po ar hadu khatar nyo po pra hakan to jaka jong ka muat pengabu kajing kali ki namar katkum ki agreement jong ka hapren India ka Bangladesh nadu kisnam khatkandas pa san po pra ka bagi khot ka nerunun agreement hakaba ya upilar ude ban long hapring jong kawa hakaba ya kawa umur ka bagi khot ka pian riwar de ban pendan kam dabro ar tendi kiri hakaba ki pai ba jong India ka Bangladesh ila ban pendan kam kamu upilar dan hapring jong kawa ndrai menta kalong dai ke ba susi ba nadu upilar khat ar spa nyo ndrupo ranrup kendai ter hadu khat ar spa nyo pulai upilar ulakiu sheneng kawa muat baro kawa muat kalahap sport Bangladesh kalong ke basusi yang ni kum ki Trajaka bat kum ki kinong shno jonggari India kum no gane kawa kan hap se Bangladesh ka sarkar kali ayu halor kane bale ka sarkar Meghalaya jongi lene ka sarkar India sarkar kami tamle ya kane balada ka pen kiu kum ne bale kam penti dingi chikentin kum Trajaka te hakbai de bar kane ka jing kren jongi bat ki BSF kalong bangi nakaliang jongi iklim persya ka fencing betang kawai ka fencing kade ban long hajuru line bat ka sarkar kade ban wan ban penbe shwayo pu usam kade ban wan clear hangi pai ba kade ban wan ban batai bah hangi pai ba rengkat kajing dan lang dungi pai ba ban penbe atau pu usam namar ki agreement nadu mensyua hadu menta hilong bai ban penbe shwayo atau pu usam balada ka sarkar ka ong ba yaw nu pilar badon menta de bala penbe de bala long permanent tiga sarkar kade ban
Sinai ka fencing hau juro line ken. Namar lada pendek kita kamut ka jakabor ka de jomi. Ti balle hau juro line. Kam don ji ya kata. Kita ka de jing ke jomi but UDIG. Jadi ibu dia uang ba hikmat jika nanti umrah sarkar kemudian akan hukum ke. Oh, kaji keren jo UDIG nakaliang jo uang okay fine hadin bola ya keren but ni hadin bola suthu ya ki grievances but ki jinge jongi but ya ke bangi don ban ong hau nakaliang jo uang okay ngan ya keren but ele ban ya keren sarkar ban involved ban sarkar ban ya keren nakbentakane. Ya nakaliang jo nging ong hoy nakaliang jong BSF hagi siya problem hi kade bat ka sarkar kam khain snap yang ki pai ba but nakaliang ka sarkar kam don kata ka jing kwa jong ka ban pendai yo no purusam mo Tikum ka CCIB ni kay ka jisno jung feel namar baya kani kaman di sa wadi ban pat sarkar kan bukan pat ingat ke dari. Nakaliang jong ni nyim nang banong kumno namar ba hagi siya ngiyo ka city na uni we komandan te wong ba dufun yang ngau ong ba nakaliang jong dia ji kwa banya kendo FP kum ka CCIB te ngong nakbenta yu ang am keren nakbenta ka fencing te maringir ngintip ya kay kata ka jing tumujong ki wong ban ya keren halor kalan acquisition hak bay de but kene ka benta ka ba hap hau pilar kat ar new puar 7S te hadin jong katu te ngong okay lapi ko abnya kendo tin mana kalian jong ngimban ni ni ladang ya keren bat ka bor defense lenen bat ka bor sarkar ka jing ka nongrim tungi ka deko ka debe kumju kam dan jing pare Ketemu dia GP dulu. Nawal Singh UDIG te nakaliang jongi kum ka CCIB tangkawe lakwa ban karpat ya ka sarkar maghalia kumju ka sarkar kami ni kum gipai ba wilayah lenti mentala arpusan sinem ya kana kam kadon jing ayu ya ka sarkar ban solve kana ka problem hitip ka sarkar katip hi plan ba hibun ba ki jaka jungi gibaran sabar jong umaput sabar jong pilar balai pimla ban penbet yo no pudusam ban khod yang kum gitra jaka ban don lang hakapor ba fi survey hakapor penbet yo no pudusam harkat bat ka Bangladesh but lada piang ba pimla ban penbet purusam pimla shu ban penbet balai yakiwe pila ban penbet balai tang yaki si jakar pi penbet ndre yang ipat sibun pimla ban penbet te ngam ku bakalong partial lada pila ban ku ban le bet ya barok na bang indup suk na bangin ya kata jaka kaputa jon ngim persya ka fencing dalele ndre ngi ku ba ki jaka jongi ki de ban wan sengi lane ngi de ban yo ya kono ka kenja compensation nadu pilar hadu fencing kena bagi jaka jong ni kinam do shu but sagawe nakaliang jong DIG uang yangi uang ba ya mentahi nginam la shu ban le namar ba ki agreement ki ba layakut bat ka sarkar Bangladesh menchua ka sarkar jong hasina kane ka sarkar menta kam pediang shu but uang ba nadu ba change kane ka sarkar la kala dengan sarkar sakade ka sarkar thamai ka long ba do kata-kata namar kampediang ya kene ka jingkir hajan jong 0 point tenga nagaling jong ni nakung ka CCIB IB ngong ya uba kane ka jing yele jong ni kamdai tang mentau snem lani hagi gi R19 snem be nadu ki R4 pusan snem mensua tela da ka sarkar ka kwa ban pende ya kane ka kam kade ban pende nadu mensua kanam sa teng hadu mentah ngong yu nagaling jong ni kumba pila lamlenti ban rai kene syak sarkar snob ha ra lem syak sarkar ban snob ka bakini gidig jing jong ni kum kipai ba ke bedak sa apok ka boda ni kuak baka fencing kandon tang ba not at the cost of our land.